siêu kinh cha chỉ ai na imei ipabat kan men para na las nong ngala cha cha chỉ ai na yeng na sam ngap ngam ngan wadia ching men nang bala chai kan suka ching em ka ching dom ngan pernai ngan cha Eating snack trong pi mây ba ngăn bát sa inom kala ngăn berda ngăn ye dwai ha uplay dang ba ya ka por anom ben sep ai chakman ngăn tur ai ba kan nom sa dang ha sing mudur hajing mudur sesingai na yeng na sem ngap ngan waria kazing man nang bala jai kan su kazing i mei pa tang ban kren bat i nga tai ki jing sneng jong i nga ken tai man ta sha jing ai nga ken mau ka no ka man sim